Keteng pa barukuan bat mansiam bakuj amen. Arpu artrix ngining kong. Kajing pule na kitab baar jong kisiem. Usim Assyria ula hiartma ya karibaro kaway. Bat anda ula poi ha Samaria ula kerkut ya ka kumbalais nam. Hakasnam kabakhandai jong kajing longs im Uhosia, us im Assyria ula job yak Samaria, ula ring mrau yaki Israel sya Assyria, bat ula pensyong yaki ha hala. Harut kawa habor kaba hakoshan, bat ha kishnong mit. Kila jia kumne namar ba kipat ba Israel kila le bomman Persia utrai ublay jongki uba lawan yalam na yaki na Egypt na kajing sinshar uparo usim Egypt kila mani pimban yaki weipat kiblay bat kila bud yaki riti jongki to kijat ben rio kiba utrai ula be nakmat ki Israel but they kisiem Israel ki ba la penrung yaki utrai ula maham yaki Israel but ki Juda da kinong yathu lupa but ki kunok uong to pai no na kilinti baman jong pi bat dorke ya ki hukum bat ki an jonga kat kum ka an bangala hukum ya ki kepateman jong pi bat ngala pentip ya pi da ki syakri jonga kinong ya thu lupa Henry kim tre ngap setia bat kilale mutlop pemban kumba lale ki kepatemen jongki ki bom shem ngait how try ublay jongki kila iben ya ki an jong u ya ka jutang jong u kaba ulayate bat ki kepatemen jongki bat ya ki jing maham ba ula ai haki kila bud ya ki blay thau ki balam ler bat kila thok Kila pertu ya ki jaj ben rio ki ba im saudong jong ki wat la utrai ula hukum ya ki ba kim day ban le kum maki. Kumta utrai ula bitar shikat day ya ki Israel bat ula weng ya ki nakmat jong u. Shem tingkai yanu Henry tang ya kajat Juda. Kaktien jong utrai, ngisongu ya ublay. Kasam kabahan rio pong. Me la sya baki brio kengat jing me la ayangi kawan bandi bat ngila king kli. Tu ai hakitu kibating buram yame ya kalama. Ban yalum lang yaki ban pelat na ki kla rinti to wan batu pelat yala kilok to ai jing job da kakti kamon jong me batu jubab yangi kajubab to ai jing job da kakti kamon jong me batu jubab yangi Hatu melakentai du yangi ablay. Memshem yalam. Ya uper thong sipai jongi. Atu ai jing yarap yangi persya unong syun. Namar bijay ka jing yarap ubriyo. Bad ublay ngin saya le shlur. Day mau uban yu rod yakinong syun jongi. Kajubam tu ai jing job da kakti kamon jong me bat tu jubab yangi. Kajing pule na gospel kat kum Matthews.
Wat bishar ya ki way ba ublay un bishar ya pi. Ublay un bishar ya pi kat kumba pi bishar ya ki way. Bat un thau ya pi namar pi thau ya ki way. Te balay pi pej ya utnyat hakakhmat upara jong pi bat phim yo I ya ukhung hakakhmat la jong. Kumno pi nuot ban ong hala upara syuk ngan weng ya utnyat nakakhmat jong pi haba pi don ukhung hakakhmat la jong. Arsa weng ningkong ya ukhung na lakakhmat nang ta phin sala ban yo I bat ban weng ya utnyat nakakhmat upara jong pi. Ga gospel jong utrai ka jingero emego grace.